Ka Northeast Space Application Center Nongsder Umyam hakasi thoding kala Rakhe ka National Space Day ha Ribhoi District dakaba ajing hikai shapang jingyo mentoi ki bala abanyo na kikor bala pha shahau ka sahit bineng yagani ka jing Rakhe la penlong ha District Library Hall Nongpoh bala penchong kunya ka ka jing don lang u Dr. Joram Beda Commissioner Secretary ka Sarkar Meghalaya kum ukong san ha ka jing don lang u Deputy Commissioner ka Ribhoi u Abhilash Baranwal u Dr. SP Agarwal Director ka NESAC berkunjuru ki khana school nagi school repair ka Ribhoi lembat ki officer sarkar kuman pinkan mau ya ka National Space Day la Rakhe man la usnem hadin bakari India klala ban pinher ya Chandrayaan 3 Vikram ha South Pole jong ubanai ha ka arfly tarik unailar arja arfulai ban pinkan mau buram ya ka ni jingjob kari India kala pin banai ya ka arfly tarik August kum ka National Space Day Outside.